Bà phiวันหาจริงเอ็มจงมากุมจริงพบเสียววัดไอกันกันลาตั้งหาพี่งาลาไรมันตา Jing im kum slaring wat om lo ta si por kal er kan wan rong kum ba jing e ha phingala ai ha do no chong phi to nang peng janai ha er yong per thai jing e bat phingan ya lang ba iklem ba phi mung sim kapang tu wan si minta hasinda jonga da jing it ngan krabaro sharta ha er yong per thai jing it bat phi ngan ya lang ba iklem ba phi mung sim kapang Hasinda jonga da jing it ngan kadong baro sharta Nasim kisentir ya pingala chi om dan surong phang bala ban tundi thilo shisha harono jonga ban in khlem ma phingam la da